có hiểm men của para bị ít hậu trai Jesus Christ nghios ngô na ka kitab Isaiah nongya tulupa ya ka kentiin to shania hau trai namar utrai ulong Mawsiang bane junam to shania hau trai namar utrai ulong Mawsiang bane junam Mawsiang kalong kawa kordor haka jingim jogi pai di Israel ki Israel kila don bun ki jinge nadu kapor kalami naka Egypt banman poi syakari balakular don gi por kila yap dengan don gi basliang ba deha kapor baki sliang utrai ula kedau yaw Moses arsin yaw Mawsiang bakindup pinjatait yaga jingsliang joki utrai ula kedau yaw Mawsiang yaw Moses badu pai di Israel bad ban pengait bad penjiliu yaga jingai joki ba de na Mawsiang kinyo jingim kalam kabor Mawsiang kim don shisha yaga jingim bad ngitip yaga kana bala jayu habau Moses ula hukum yaw Mawsiang habau ula tid yaw Mawsiang kalami yaka wah ba pinjatai yaga jingsliang jogi pai di Israel ti haba longkonda kaya kabang ideben soto kabau Jesu hikai haka gospel mintagasni Jesu kot bu vering i vei pai vei le yaka monjango bale haba Moses ula le yaka monjango bale haba ki pai di Israel kila kongu ya utrai ulala ban pinmi ya yaka na Mawsiang uso jonga jingkongu but Yo so jonga jing shashkar yaka tin utrai kalonga jing seiso yaka jingim kalam jing kongu ngim don jingurku haga jingim jangi tinaga daga dao jisuong omde ki ba kotrai kinyo jingurku henre ki ba le yaka mon utrai ngidon hapeneng jangi ki kon ki bangen ki ba kotrai henre kim tre ban le ban pindap yaka mon utrai Don buon ki Kristan hakenega juk kaba minda kilong kiba kotrai habadon ke jimma habadon ke jimpang habadon ke jingshitom ni shait kod jisu henre kata ke jingkot yaw jisu kamju pelong yangi banle ya kamonu trai bad ni kran sarong ruban bangilong ki Kristan namar lapin baptis yangi bad ni bud yaw Chris Henry Boon ki balayo baptisma kimjule yaka monotrai kimju pindap yaka monotrai namarba kimju pindap yaka monotrai bon sin ka jingim jonki ka sakut halor ka shia bon sin ki klan bon sin ki pinchot yaka ingasem yaka jingim shime kane kalonga jimma kaba bon ki kon jonka nega juk ke bayakendo but Jesu la kren shai kadar lada pi kongu yakini ki kintin kabanga kren kintin ayu kabau Jesu la kren pideben sautu nadu ka gospel jongulu na Matthews linnong kabasan ter hadu hinyu baro kabau Jesu ulahikai kalonga golden rule kane kalonga jingikai ba kongsan kabangi deben batriang haga jingim jongi ngideben penne haga jingim jongi ngideben pennim haga jingim jongi bandup long ki bale yaka monotrai bante yaka jingim jongi halor Mawsiang ngideben pe shua ujisu lakranayu shua kane ka kanti kabamud stang ban puson bat pule nadu lindong san ter hangne pinsala ban sotu kine ki kantin kaba ujisu lakran yangi bandup te yaka jingim jongi halor Mawsiang kalam bud yakene ke kendin baro kabangidon shua kene ka lindong kabahinyo ngimla bante yaga jingim jongi halor Mawsiang ladang ni persang katbala kanumlong kumba ujisu nama ngimpoy kadu kadwai halor ke shia jingim halor ke shia kalom blang
Jingim halor ka siap kambat don jing tikana namar ka siap ka ailat barabor ngitip kito ki bala yait halor ka siap ka ailat aili pala ka jingim kristan jongiru minda kalong ka ba aili pala ka jingai jongiru kalong ka ba aili pala bon ge benda ngi aila ai kan nong kum nele mangiru haga jingim simetru ngi aili palan ban shat tinju dakane ka jings ngaba jaga parte lada deke kinna nege samla nege longupa ngi longkaju uji suam kum kane ke jingim kaba aili palan kaba mur kum neru long kum doru long kum doru long kum kane ke jingim kinum laban pendap ya ka mono trai Mawsiang kamju aili ladapi yu halor Mawsiang pisauto ladapi treshitam katnoru pimla ban pintam shi the kotru haka halor Mawsiang henre siap pilabanti dakikti jombi pilabanti ya ke tliu ha daka kijat jombi bad ladapi te ya ka pinum lapshu ya ka halor siap kan kijit lot Mawsiang pate pilaban sautu ladapi bom dau turnengru ulong ubaskem but minta ujisu u kot uwer yangi vai pei balong gi baskem haka jinge balong gi baskem haka jingshanya hautrai but balong bane junom ka jingne junom ka jingyaine junom kalong ka sur jungu jisu kamdame haka ne ka ayam advent ngin rai minta kasni bon sin gitip ngilong ge bashim ya ka jingrai kam dame naga binta ka jingrai mensiam lese bon sin ngi rai kut scam ba nadu minta kasni ngan stang ban im ya ka jingim ka baba henre habawan ka jingtin ju barit baria ngi ong to minta kasni ngan le kumne la shai ngan pe pat kane ka le ka jinglong chung ka siap spirituality kanum yalam yangi shaka jinchong henrengi de bandon ka jingim mensiam kaba pinsyong nongrim haluru Mawsiang kanamba ngin kelan bangin nom jotiao nama lanoru nama Mawsiang ulang ujisu siap kilong gipleitao jongane ka prate siap kilong bun gijing snautan na jong ka prate ujisu jukala lano lada pite ya ka jingim jompi unbabe lada pite ya ka jingim jompi haka ne ka jing snaba jaga parte ne haka jimmane bleita ne kano ka jimmane ya ka kaspa jaga parte kin sakalon mindakas ni don pisa la shai nginum don pisa shu mindakas ni don paralo la shai nginum don parlok shu mindakas ni don ka jingkoi jingkia la shai nginum don jingkoi jingkia shu haba ngim don ya kita baro ya no ngin shanya Mawsiang ladang shanya ha Mawsiang what happened ke jinge what happened ke jing jinja what happened ke jing du what happened ke jing sha tinju ngin kelon lanor snap ya ke tinu trai im ya ke tinu trai krampa nginum babe lanoru tongin pindi mai piang ya ke jingim jongi tongin pindi mai piang ya ke jinglong jongi tongin stang ban te biang ya ka jingim halor Jesu halor ka jingir jongu halor ka jingkongu jongu halor ka tin ka ba ukran krampa ngin dup long kibas kem ha ka jingay bangin nom kelon lanoru ha ka jingim jongi Jesu be id ngis ngangu yame ngiaro yame nagabinta ka jingir spon jame me kot me ver yangi ban shashkar ya ka tin jame ban im ya ka tin jame ban le ya ka mon jame ban te ya ka jingim jongi halo jame Mawsiang ba nginom kelon lanoru enyaro ya utrai Jesus Christ